Samla kumbaya man kong tiang kalapin mi ke jingrai thema jongka ka bakerteng Christmas day singi bakaman ki bakwa ban snap ya ke jingrai Christmas jongka te ka samla ka bana ka snong nongjri na ka than riwal pun usla kin pet ha ka sans unite ka bade ka YouTube channel jongka te ka samla